Kirkhat ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, Kilakno Bakaborsan Shar District but Office District Medical and Health Officer, East Jaintia, Kalapha daki Dr. Marat Panpet yakakoi kya jong Marshal SBBM, Ubashat Than Hamadan Latrambai Dongwa. U Information Secretary overcome Tkar ha ukerwa ulapan ramjor Yakaborsan Shar District but Yaka Office Jong District Medical and Health Officer East Giant Hills halor kanika jingle ka jongki. Ulapan tip bala arsi kilapha daki Doctor Veterinary ban check up ya u Marshal BM kata haga katway trik jilio kilapha da u doctor in charge jong ka saipung kat ba hakasingi babut kilapha da u doctor in charge jong karembai. Lada ka Borsan Shar District kamla ban pha daki Dr. Brio balada ki dang bateng kumni ngikum ka association ngin pha jingtho shaka human rights la ong u information secretary bat pen paru ka jing sngosi ya ka jingbom khen Brio ya u president gaseng u barang sha thangan na ka benta ka jaj ben Rio. Ngakum Information Secretary Jacob Shwa Wipenrem Jur ya ka Administration East Jaintia Hills District but ya ka DMHO ya ka jingle tortui jongki bala arsni kilapha da ki Doctor Veterinary ban check up ya President jongi kane ga jingle torti jongki ka clear shy bakila ko ban penyap ya President jongi menhenin ka sngi khatwe tarik nan riu ajab riu kilapha da Doctor in charge ka saipung Dr. Sutong but menne ka singi khat tarik ran riu arja thondri kilapha da Dr. in charge ka rembai Dr. Langstang donbok ba but ki member jongi ladak administration kamla ban pha da ki Dr. Briu ki badai sisa ki Dr. nikum ka assistant ni sngosi but ngi penrem jor ya kani ka jingle jongki kat bau president udang sya thangan na ka benta ka jaj Briu jongi kim khen shu ya kum u Briu Henry ki khen ya kum umrat lada ki teng ban yai le kum ni ngi kum ka assistant ngin pha da ka jingtho shaka human rights kublai shibon.